Kisau tu lagi seng phalang ke jela ke berkentup ke mat caprang movement ke KSU ke FKJGP bat ke HNYF ke lepen bena bakin penlong ya ke jingalang ha ka katsan trek mentau bena yayong ha jayau siap lumpulan community hall ban pensuthu olo ke jingdawa jengki nak sarkar jela bakan tauan ban bentalem ya barok ki kun kentai bat cendrang ya ke jingyo nong kenti nak ki me ki pa ne ke self acquired property bat ke jingsam pateng ke mami nak ne ancestral property. Habe keren beginong to kubor uba Michael Siem mulong bagi wer sobhai borok kikur kirangba long keme bat samla beginawan lang ban pesutu alo gejeng dawa ban thawe ka an ban ai bentalem ki kun cenrang bat kentai ha gejeng opateng ya ka self acquired property and ancestral property. Uba Michael Siem mulong bagi kimi ki pa kila ban ai gejeng don jeng em joki ki kun cenrang bat kun kentai. Hendrai haki kuan pat kam deisho ka self-acquired property, hendrai kala deino ka ancestral property. Bat kani kaya cakap pun kat dua. Kumtai ka an jong ka senam cajar kendai sepak prapun riau deben pekelano, daga bapenrung lang ya ka ancestral property, ya ka bagi kuan kila bani yo bentalang baro. Ula pencai bakaan nak kedau badai tang ka kuan kat dua, kabala bani yo pateng ya ka jengdon jeng em leng baga duler. Hendrai om lakrawi ai bagi kimi ki pa kan la ban ai bentalem ya barok ki kun bat kan chongru ha jing start jong ki kimi ki pa ha kan kurkam kan ai bentalem ya barok ki kun ya jing don jing em jongki u chairman kamat caprang movement ula pencairu bagi macam lakran ai jing har pateng jong ka spa ka pho ko bari jong ka kur rai ke jing kran kalong thek tang ha ka bai dai bat ka jing don ka shimet jongki kimi ki pa Namar bangim yo samlut seborok kikur dia lembag ni ka press conference ngisim ni ka lat ban khot ban aware lang ya borok kikur di bangim bakin sim ya kani ka invitation kin sim ya kani ka jelangkum ka invitation ban khot iki ban wan lang sing ni jelang kan di khot lang dei tangi kuru ndrei yanu rangba baki longkmi samla banyawan sakniga jalang khatsantre banya pensusu iki halor kaniga jingdawa jungi ban thauno eka ai ban ai bentalem hi khun baro lang kanthei bat chenrang ya ka self acquired property bat ka ancestral property di hagani invitation bangi pha sikur nga batairu katu kan ni kimat halor kimat kiba bangin nekran ha singi kajing don jong ka an bansam bentalang ye bro ki khun ha ka baidei bat ka jing don jing em ka kamai hi ki kimi pa equitable distribution of self acquired property but belai ni dei banekran ye ni ka pang ikat tu kan ni kimat pang Nimon ra ya kapang banekren ya jingdon jing em kum ka khndo ka siap ka khlaw ka tap bapnya di kur ti hakni ka banekren jing em bangi ong ancestral property ngim ya kren ya ka nong temen ka baidi jung ka kur ini kren baitang halor ka nong temen ka baidi ka bawan hiar naka tu ka an self acquired property act jung ka 1986 kapang banekren gandai bay ya kinong ganti na kikimi pa self acquired property bat ka jingsam pateng distribution bat ka ancestral property ka bami na katay ha ka pateng jungi kon jungi